Kumbasan Ngut ki Longkmie ki Jaka sor gila yo Pdiang ki Syrnot ki tiar kitar bat ki license ban sengkap na MLA uba wailat mi ki shilla ha ka program hajuwai hadien bakil pendep ya ki jing syahi kai halor ka skills training of self employed tailor ka bahap hapok MSS DS skills Meghalaya ha ka program kini ki Longkmie ki syahi kai kelapen pauru ya ki jing trade ki jongki da ka pen i ki jan ba per ka ba kilapen wandur haba ajin trend ha kini ka jingalang uba shilla ulapen paw ya ka jing kemen ba ya kini ka project lapen long daga jing tmu bada ka mensim bashisha ban kershan ki samla ban yang halaki jong ki kijat badula kentu yaki baki dei ru bakin khambun ban su ikum kini ki jan ki bakila yo jing hikai na ka ne project investment iwa ka sarkar ka perlu ko ini mem sarkar dengan ni yang ka ko siapa kan but kita gua repair yang kini ke training yang dayuki man kunai almost man kunai dem ke training udah wine gani udah close ni pak man ke for em training tang kini ke training di pair bani dua goal to kini ke training to ya inong chong chnong hati urban areas lani hati te ki thau yong inong sor lani municipal area